Kani gari Dushan Meghalaya ban ngipriang sobhai pi baro syakani kutup khobor menta ka janmit. Syabain pai shi khobor ki babnya ngini pet syai ki mat ki bakongsan. Yasoi ke India ha ka jinglet umentri rang ba do keri sya US ya ka jingi menjur bandon ka yo ka kot ka bakut bat bamdon ka jinglet thok hapo jong ka NDO Pacific Economic Framework. Yaro umentri ketnat food processing industries ka sarkar pedeng uchirak paswan ha ka lumpung jong ka World Food India arjar pusau halor ka jingla ka Meghalaya banwan ra ki sin jam trekam ki bede bat ka jingsan ya ki marbam kular ban ai ka jingera papura na ka sarkar pedeng. Kintad UMLA ka Congress uba Ronnie Wheeling do badon ka jing bam yes not jingmut ha ka seng ha ka bayade bat ka jingmi seng jong ki dukhot jong ka seng Congress dak baong bakum kita ki jingja ki juja ha ka san hima. Tinjob umentri ketenat ki kam puli puti ka Meghalaya urakam e sangma ya ka ronggara siju 11 dahin riu la at ha ka lumpung yelek kai Captain Williamson e sangma Memorial Trophy. Ki khobor ki babnya ka India ka lashim ya ka sinjam ka bakham kerpang da ka bayasoi ya ka jinge menjur banwan ra ya ki but start trekam thamai ha ka bayade bat ka yo khai pateng ka ba khut ka bam don ya ka jing le thok hapo jong ka Indo Pacific Economic Framework. Kani ka jing soi ya ka jing menjur kala long hapo ka jing trekam jong umentri rang ba do kari Narendra Modi ha ka jing let balai sngilenter jong u sha United States. Kabalay tengku ru bat ka jingelang jong ka Quad Summit. Kani ka jinge menjur ka long banwan ra ya ka jinge trailang ha ki kam technology ban pinbha ya ka rukom trei rukom kta bandon ka jinge trailang ha ka liang ka jingwat benya kam tam ha ka bayade bat ki kam ki berit ki bapedeng bat ki bahe ne ki micro small but medium enterprise. On pai khamat ha ki jingbay tingka bat banya trailang ya ki project khnang ban kintiu ya ka yo ka kot jong ka than Indo Pacific. Umentri bapet ya ka tanat food processing industries ka sarkar pedeng uchirak paswan ulalet ban sakhi dalade ya ka lumpung jong ka Meghalaya pavilion ha ka World Food India arhajar arposau bat pinpau ya ka jing sultanat ban yoi ya ka jing trekam jong ka jila ha ka bayade bat ka jingsan ya ki marba mardi. Ula pinpau ba ki sin jam trekam jong ka jila ban pinmi ya ki jing bam jingdi hapo jong ka Meghalaya collectives ka bapin kubor ya ki kinhun ki nongrep ki bapinmi marbam ni ki farmer or producer organization bat kintiu ya ka jing sengkam sengjam jong ki briu ha ki than nongkendong. Upaswan ula pintikna baka sarkar pedeng kan ai ka jing kirshan ka bapura ban kintiu shu ya ki ni ki sin jam. Hakate ka lumpung la pin inam ya bun ki marba mardi kum u shinrai lakadong bat u so nyamtra bapau nam ya ubalatip kum u KHASI Mandarin. Da ka jingtmu ban kintiu ya ka yo ka kot bat ban pinlong ya ka rep karyang ka bayai ne. UMLA ka seng Congress uba Ronnie Wheeling do ulakren shapang ki kattu katni ki jing e ki bede bat ka jing pet seng jong bun ki nongelam ka seng Congress bat ki MLA. Dakabaong bakum kitay ki jingja ki juja hagi kamsan hima. Ulabanjur dakabaong ba ka jingkin no baday na kadaw jong unong yalam bahakli kaseng uba Vincent Pala halor katay ka jingpet seng ki bamsyong nongrim. Uling do ulapin pao ba ki kattu katni ki nong yalam seng san hima ki jupet batlet pinis no siya ki seng ki badon hakalyang sinsyar ha shoban poy ka election. Ula penslor ya ki briu ba ki deban kili ya ki MLA jongki shapang karai ka jongki bakin yaine ne em bat kaseng hasha bakin pan ya ka jingkershan neki. Can you put the entire blame on one single person? For example, now I think the people should realize that those who have left have not left because they were thinking about the interests of the people. They've left for other reasons. At the national level, you've seen people leaving the party. So I think people should realize, so when they vote for somebody who has integrity, vote for somebody for a party that will serve the interests of the people, not the interests of a few. You've seen now people who've left the
Congress Party, have left any other party at the national level, have joined the BJP because the BJP is in power. I think the moment BJP is out of power, the very same people, they will leave the BJP. Ka Kenhun Meghalaya Users Forum, kalalit banyakendo ia ka menteri katanat kakot kakya, ka sorkar jela ka kong amperin lingdo, ban pinpau ia ka jing smokya jongki hakabayade, bat ka jing terwa ban pinkindria ia ka opioid substitution therapy OST center. Kani ka Kenhun kalapin sngo, ba ka jingbo ia katay ka jaka sumar hapo civil hospital, kalong ka bakongsan nakabenta ban ay ka jing syakri, hakalyang kakot kakya, syakibriu ki bapindon kam drugs. Kilaong baka jingtmu ban pinkendria ya katay ka jaka sumar, ni ka center kala ban kata shibun, ya ki rukom ay jing sumar, ki bayade bat ka jing kata, ka jing shitom hakabor perkat, bat ka ban ay jing sumar ki jing pang ki bala ban yabit. Kani ka Kenhun kala kentu ya ka sorkar, ba kaday ban perkat biang, halor katay karay nang man pintik na, ba kandon ka jing yay beteng ban ay jing sumar na kabenta, ki badon buduna hakayok kakot. Who take OST center regularly, they will not do any antisocial elements. They will not be into any antisocial behaviors and so on. They are taking OST if they are taking it every day, mean they are stable. So there are some certain groups maybe who might have taken advantage and all. But from our forum, what we are doing is we are volunteering to check all these elements. If there are such elements, we have a procedure. We will report it to necessary authority. We will never be able to change any situation by force, whether it is in addiction, whether it's in any issue. For me, I still believe that love prevails among all principles. So if we start putting love first, and if we start addressing this issue based on the principles that have been practiced by other states and all, I think we will be successful. We will be successful in the long run. U MLA ka amlarem uba lakmen rumbuy ulalet banjingo ya ka jaka ka balatmu banshnaya ka Eklavya Model Residential School ha umlat khur ya ka balayo ya ka jingbay tingka na katnat Ministry of Tribal Affairs. Kajing mang tingka na kabenta ka ka project kalong saupusan klor tingka. Da kajing tmu ban ay jing hikai kabakar pang na kabenta ki kena ki badai na ki pat riulum ni ki scheduled tribe ha kathan. Urumboy ulapentip bakani ka kam kalaya chakman. Hakabasan teli ki jing tei lala ban pendem. Bakentup iki kam rathya bat kayeng ban syong kinong penya jong ka school. Lakmi ilanti ba onla ban pendem ya ka jing tei jong ka tei ka school ha ubnai no pra arjar husan. Watla kala bandon ka jinghap ban pinjong ya kapor ban pendem namar ka jinghap ban sange ya ka kam na kadaw jong ka jinglong jong ka maryang. Ula banjur ru ba kabenta ba kongsan jong ka ni ka school kalong ban sandur ya kalawe jong ki kena school jong ka than. Ba shimil ki kle na kabenta ban pentre ya ka kam. Kumbagilatin baya ka ka hapo makhalia house name arjar Kapran arjar ulai kila sanction tu malai prat diki Eklavya Model School na benta ki jingbiang jong kinong sosnong jong ka Meghalaya ka jongi ta ngangkaman skep lang ba ka jingtre jong ki ka wapkos lang ba ka jing ay sa jong ka Ministry of Affairs ba ka jingtre lang pero nginla ang pendek gini hoy kapor beri pendek disembar aja san tamba nangta kita la pantang katukan demna nilai tamba ka jing train kalong kaba yan Shakman. Kahito kalabu jing ujor persha ya kinong tre jong ka civil hospital nongpo halor ka jingle bam sutnyo ya lak ka kamram hadu ban pinpo ya kani kalong kmi ba kan khayap I ikhlong hapan khana. Kakong Mona Lisa lang I kaba nakasnong umden diwon kalakhay ikhun hakapan khana civil hospital nongpo namar ka jing pinslam ban ay jakathya. Hadin ba kalasngong shitom maka bad ukurim jongka uba Richard Rimpet ha kabasdang kila sya kentat banyo ikakalikit nongpang bad kila ban pinbet hi dalade yakakali banlet sya hospital kila poy hakapor shibish teng minstep hindre kila ap hadu kapor lai beji minstep banyo yakajing thya kabalay lam shadu kani ka jingja kabasongsi.
Nagaliang jong ka PHC dan ka A ka kentin lane ka A ka sur ka bami nagaliang jong ka T ka PHC kalalong ka A ka bakta madli madyong ya ka jengmut ka jeng perkhat jong ngihi baru wei nomor ba kala kentat ya ka jeng ai jong ka ambulans ka jengki ngila ban ong ka ambulans ka dei ka ban penun kam nang bata ban refer ka patient khamtam hagamit ka yong ban kit ya kinumpang ki bastom Henry Pause nagaliang jong ka PHC kala kentat ban ai ya ka pi ya ka tega ambulans ki ong pen ban ba kam dei ka kam ka ba arjan Henry ka ka ba kata yangi kum ka sang kum kita ki bapet ya ka imlang ka salang ya ka khia ka shon jong duk busuk urangli ujuki ngidon kada ka mesim ka bakta hangi ka baktik hangi haba kilatip bagi patient kalau miscarriage kalau bleeding balai kimra ya i marmar sapo labor room ban ai ka treatment ka babiang ban ai ka jing sumar ka ban biang ban light na kita ki maybe you la selada kanja hadu ba in the do no ila ka jing im mela jong mano ban bakli ya kata. Kaseng National People's Party kalapin kup burom iki samla puli ki bapas bha nakathan jirang ki balawan shakmat haka examen SSLC arajar rosau. UMLA ka jirang uba sostene sotun ulapin ya yakani ka jingelang bapin kup burom iki hinyopusan ngut ki khena puli. Lasamru iki khusnam bakirpang shkiru paukmat bakuntup ya I Rupimon Makri I balami khmat haka program Prerana ha Gujarat. Kani ka jingelang kala rakhe ya ka jing job ha ka puli puthi bat kathmu ban ai mansi mi ki pateng banwan ha kani ka than da ka bapin pau ya ka jing kongsan jong ka pule ha ka bat karoi ka par jong ka imlang sa lang. I am very much happy and excited to see once again the students from our constituency. They shine in the different curricular activities. What if we can think that this program, felicitation program, it's just a small idea, but it can encourage or put more efforts on the students who are aiming for a higher education. Katanat neurology hanigrims kalapin long ya ka jinge kopshna poster banpin skong tho pat ba halor ka World Alzheimer's Day ka balalong ha ka arhoi terik unai lor ka phang pedeng jong kani ka jing rakhe time to act on dementia, time to act on Alzheimer's disease. Kabanjur ya ka jing don kam kerke na kabenta ban pinbun ya ki kam pin snotho bat ban pinyo ya ka jing rap bakloy. Kinong ishim benta ki kintup ya ki nursing officer, ki intern, bat kinong tre jong ka OPD. Ha ka balay tho ito ya I nong job na kabenta kasap shna jong ki. Kani ka jing tmu ka pinpaw ya ka jing angnut jong ka negrims ban pinroy ya ka jing tip syapang ka jing pang Alzheimer bat ka dementia. Da ka batmu ban pinduna ya ka jing sha nyoben bat ban pinbha ya ka jing snotho jong ki pat ba syapang kini ki jing pang. Umentri Barim Katanat Sport Subadairu MLA Kamaukenro Constituency Uba Bantai Dorling Do Ulano Senyang Sanlak Tingka Shaka Jongsha Sports Club Ban Kintiu Yaki Kamele Kai Hapo Kathan Yakani ka song pisa la IT ha ka jingelang Hamadan Yelek Kai Jongka Shillong Sports Association Hapolo Ha ka Balashim Benta de Kinongelam Jongki Club Bat Kidukot Jongka Shnong Kajingkershan jong uba lingdo ka angnut ban kentiu ya ka mensim jong kinong elek kai kat ba kidang penkre ya ka jingekop ki bansawan. Da ka bapinpaw ya ka jingkongsan jong ka jingelek kai ka bakentiu ki samla bat ka jingedei hapo ka imlang sa lang.
Menteri Ketenat Puli Putih ke Jela Meghalaya rakam sangma ulapin ia kasap elek kai jong ha ka jingekun ke Captain Williamson sangma Memorial Trophy ha ka ba ulathap arkol ha ka Ronggara Siju 11 kani ke jingelek kai ke belalong ha Bakmara Government Higher Secondary School Playground kelakut no ha ka ba ka Ronggara Siju 11 kala job dahenriu la arkol persya ya ka Wigra FC. Ka jing shim benta jong usang ma kam shim lepin pau tang ya ka jing shim kya jong ha ka kamile kai Henry ka lepin pau ru ya ka jing thmu jong ka jilla Commission Football 2 ka bathmu ban kintiu ya ka kamile kai football ha ka ni ka lumpong ki don live ho ar tli ki kin hon ha ka ba ka jing khun final kan long ha ka ar santrik unai lar ha ka ba ulat ka jilla un se shim benta minta pan ini pe ya ka jing long jing man ka sun beneng hanong ba shalong Kajing kriat kalong kat pra pon henriu degree Celsius, but kajing kriat kalong arpo kandai pon kandai degree Celsius. Kajing siam kahau kalong henriu po kandai nakashispa kapor minstep, but sanpo san nakashispa ha kapor janmit. Kalak bandon kajing hap slap kabamalumala, but kajing tit uperthat habon teli ki jaka. Syabangin poi syabukut jang kutup kubor ngepet biang sa shisini kimat bekongsan. Yasoy ke India ka jinglet Menteri rang ba do kari sha US ya ka jing minjur bandon kayo ka kot ka bukut bat bandon ka jinglet hok apo jangka NDO Pacific Economic Framework. Yaro Menteri Ketenat Food Processing Industries ke Sarkar Pedeng Uchirak Paswan ha ka lumpung jangka World Food India ahajar kusau halor ka jingla ka Meghalaya banwanra isim jam trekam ki bedei bat ka jingsan ya ki marbam hular ban ai ka jingirap bapura na ka Sarkar Pedeng. Kintat UMLA ke Kongres ubak Ronnie Wheeling do badon ka jingbam yang sungtu jingmut hakaseng hakabai day bat ka jingmi seng ki dukot jang ka seng Kongres. Dak baong bakum kita ki jinja ki ruja hakasan hima. Penjob Menteri Ketenat ki Kampuli Putih ka Meghalaya rakam sangma ya ka Ronggara Siju 11 dahenriu la ar hakalumpung ila kai Captain Williamson sangma Memorial Trophy. Ti parlok kat tuing lapoi syaka bukut jong kutup kubor jingi menta ke janmit hadup mene syambiang la syai kesngi kublei pi barok. अच्छे बना के रखने चाहिए। हम भी जितनी भी हमारी पड़ोसी नेबरिंग कंट्री हैं सबके साथ हम रिलेशंस अच्छे बना के रखना चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ भी रखना चाहते हैं।